Oh, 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 yeah. Oh, wow. Yeah. Hakimiat badum nga sah marway kijingkin mau jong fikim ju ye no shung apet shab neng hindray im dan jubab kami siem kamong kajing im kakampya nga berkat ya kipor bangi dan lang kijing kular baro minta kilaja pilait no jay klem daong ayay bad nga satang bat kajing pang kabajur orbim kutia kajing music ng Jerman kasni nga koti akhir ting jong pia kamit hindray im don baju bab yang nga Porbim kut yang nga Kadon kasir hinray kadang it Wat la pila late na kalinti jong nga Ngarang raya piha kaming shim jong nga Nga id marway hasurok bathili kijing mut jing perkat ki wang klem jing ya per Man kasi nga wadya ka jing sok Henry ka jing pangkadang sa hakado nod Piong ba piit Henry balay pilate Pieno yang nga hapdang ka jing dum ka bakraw Nga persyang banklet Henry nga mlah kijing kan mau jong pikidang imha nga kili yalade hato nga duna ne nga bakla Henry imdon jubab tang ka jing mong kaban ng he yeah anada mala na yeah hakamasiyan jong nga Porbim kuti nga kajing music ng Jerman kasni nga kote niya ka jong tiya kamit Hinray imdon baju bab yang nga Porbim kuti nga kadon kasiyar Hinray kadang it Wat la pila late na kalinti jong nga Ngadang raya pihaga man sim jong nga Lara piya usniw ya kane kasur Kit pangadang kin mau ya pi Wat la kaporkan ya itsyakman Kadag jong pikan imjah na nga Pobim kutya nga Pobim kutya nga Kajing jiet kabaja Kajing pang kabasah yeah